Pynlong ka NPYF ïa ka jingïalehkai Mawkhar Unit Independence Fest 2022, kaba la sdang naduh ka 12 tarik bad kan kut noh ha ka sngi nyngkong ka 15 tarik u Nailar 2022. Ïa kane ka lympung ïalehkai jong ka Mawkhar Unit Independence Fest 2022 la pynlong hapoh ka hall jong ka Dorbar Shnong Mawkhar Community Hall. Ha kane ka lympung ïalehkai la pynlong ïa ka jingïalehkai kum ka badminton bad ka futsal. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.